Kublish bun perlau bat nga pnia subhavi phisa sin pasha kan YouTube channel kajing penthamai bat nga pan mam fi perlau bangam simlala ban upload iki video na ki daw ki bam la kyar te perlau tas ngi shobang in sedang shobang ni phai sha bible shobang pet ke ka bakti ko jong blek ong yangi tain penem clear kajing duai au blek pa ji bab ne na klem ba try kan ngai ka buram ba ji ro shame bat ngai khuble ki chir khu ba me thesle halo ka im ko jangi bat ngai khuble try ka jing da ji smas kher ka jong bengi ka jing pala ka jong bengi na ka jing ma ka jing sao ka jing pang ji stam on ja ka im ko jangi ngai khuble try ka jing ron ka jong be bat ngi ba melap I bore I'm saving a try kan rat but mela doran kala bangi hakipor ka bangi dan kamya me jisub e janga ngate ba mem chila ina no yangi mi e jangi hadu kata try kan ran ba mele shibun ki na kamta ka jongi iwe pe iwe jisub e janga yarap ingi bangin la try kan ran banya kat kum kamon ko jombe ba to doran kalang bangi hane klemar kan bangin pe kti ko jombe ke ba ka kran yangi tangin ya sko bha yarap try kan ran bangin yo ai ka jing nang ka jing sta ji so champang kana bangin tip but itu ek ba me kwa yangi bangin tip try spejanga bisu bejanga dar kalam ngi sibra sa je emojangi ban ma try like le kang chi ba ro thing sui pan amen ti parlo mata ngi kwa bania sam bat phi shaphang ka jing yai le mon ki Israel ban nga kwa bania sai phi ka ji to khana shaphang jong u hosaya tap ka jong hosaya ka dan hadian jong Daniel bat hashwa ka jong joel nga karpa na phi sko bha bania pule ka ni kitab khnang ba phindup tip ba ka jing kraw ka jing e ka jong blai ngi hadu kata u hosaya ude u prophet but ublei ulakren hau hosaya baula ong hau ban shem ya ka gomer kum katanga ka jong u hine pe cha ka bible sha hosaya kal nong ka baning kong at khat ka baar tangin dia pule aba utrai ulakren ha ka baning kong but u hosaya utrai ula ong ha u hosaya khele shem hame katanga ki jingklem bat ki khon ki jingklem namar kari ka klem shibon e kada ino ya utrai ini puli kat khat ka balai but stang ichi kentien ki ba shakhmat kumta ulalet bar ula shem ya ka gomer ka khon udebliam bar klapon khon bar klakha khon ru ublei ulakran hau hosaya bar ula ong ban let ban shem ya ka gomer kum katanga ka jong u bar u hosaya ula snap ka jingkren ka jong ublei bar ulalet bar ula shem ya ka kum katanga ka jong u bar kalau yo khon ru bat ngila puli ter na ha kala nong ka baning ko ka gomer kalong ka brio ka bale ki kam auria bat kalong ka brio ka bamla ban shania rewala ka taru hosaya ulale baula shimya ka kom kalok ka jo bat hang ngila ni bahadin ka to ka ni ka gomer ka li phai biang sha ka to ka em ka ba kala jule manshua bat kala ino no bat kala phet no hosaya bat hadin ka to ka ni ublei ulakren biang hosaya baul ongi u baneshim biang ya ka gomer kum katanga ka jong u ban pen ijing biang ya ka ban mam no ya ka na kita ki ba kala le ka jigi to khana ka jong hosaya ka long ka badan bor shisha hangding lai ba hosaya ulale shem ya ka gomer kum katanga ka jong u baula pen ijing biang ya ka sasisen pan kani ka jigi to khana ka jong hosaya kayeng parshi ne kapan yangish phang ublei ba ki khon Israel ublei uladar kalang bar ki khon Israel ha ka jiyalti ka jongki ulada lari sumare ki ne haba ki dan hapdeng ka jing pang ka jing stam ne haba ki dan hapdeng ka jing e ulapalla ki nasibun ki jingma ka jing saw ha ka jiyalti ka jongki henrei wala kataru kini ki khon Israel la ino no yu bar kila klem yu da ka jinglong bakan jamin sim da ka bamani ya ki wepan kiblei wala kataru blei udang je ki hado kata bakila ino no yu bar kila le ban mani ya ki wepan kiblei thau ki ba ki thau hi dalade wala da kila le pop wala da kila ino no yu henrei udang je ki ban udang kwa ban pen ijing je ki ban kwa ki bakin kala ka bamut mat ino no ki ha ka de ji khana ki mi artali ki mat ki badan kam ha ka jing shem ka jongi bad ublei haba ulawalam yangi bad kala ka bamut ka baning kong kalong bangim ithu ba ublei udang yasa na ka banta ka jonga ka jongpi haba ki no Israel ki dan hapdeng ka jing
kajing ma kajing sao ne kajing pang kajing stom kalong ka ba yaki bakin su thu batip ba uble udang don hapadeng kajing tre na ka banta kajing pen em kajongki habadan mau je thot ha kalanti kajongki ne haba ki sya ki khang lanti yaki ki perkhat hato uni ure uble kajing shisha kare bangem sko tho ba uble udang yasa na ka banta kajonga ba kajong phi kajing shisha kare bangem sko tho ba uble udang yasa ba udang tre kumno ban wala pat yangi sha kajing kala ka pamot namar bau I jangi hadu kata kamat ka baar kade ngisngu thu bakla yu u kat ba udang don hapdeng kajing tre ne kajing sa namta ka jonga ba ka jong phi ngila ban I thu ba udan hapdeng kata kajing tre kata kajing sa ringim sngu tenat pade ke ka ba ule habangi mong ne habangi khuslai kalong ko basok ban keno ya uble ba umdan jisn yangi ba usha ikini ki bakinwan ja ka ji em kajangi henry uble man kapor uyaya sa uyai tre na ka banta ka janga ba ka jong phi lengba ka hukum jong kajing ie shisha parlo uble I yangi hadu kata ba umkwa iwe ru im siam in jotna uyai don kalang badngi iwe pe iwe kumbo la don kalang bad ka gomer kala le pop kala klem kle kam aurea Henry ubre ulama beka baru la ong yo saya ban shim biang ka kum kalau ka jo ban pen ijing biang ya ka kum ki khon Israel ru kila no yo blei kila klem yu da jing long kan jaman sem ba kila mani pat ya ki we pat ki blei thau le wala kataru ublei udang de ki udang ma biki ba udang tre na ka banta ka jing pen em ka jong ki ba na ka banta ka jing pen em ka jong ha ba ka jong phiru kumjo ki kumjo parlo nga bat phiru nyate babo na preng jing la le ka pop ka ba ngimla ban mudur bangi hatu ngi le ya kata ngi ki break ba tep ya shisha ngi ba ki break ba itho yo blei ngi ki brio ki ba mani yo blei hatu ngila ba le ni ki pop ki kumjo parlo ha ka em ka jongi iwe pi beru ngai scam ba ngate babu na preng jing ngila le shibun ki pop bakat bang em ha kan ni perthai bapom ngidap tang da ka pop sudah ka se ba phai ni phai sha ka diang ne phai sha ka mon ne sha dian ne ja khman ne ngidap tang ni kijing kijing slai sudah ngidap tang da ki jing bisni kijing pi hoi ni tap dang ngidap tang da kijing le pop sudah ngila ithu ba ngila sku tho yo blei ndai gidang lek pat sha ka to ka pop ka ba ngila jule men shwa wat la dang la le ka pop ka ba he ne ka pop ka baret uble udang yai jangi ba udang yai tre na ka banta ka jing pen em ka jongi iwe pi iwe uyai tre ban wala mengi sha ka jing kala ka bamut te parlok tugini kan mau ba uble ju shong that uyai tre shitam man khlep man na ka banta jingi iwe pi iwe na ka banta ka jing pen em ka jonga ba ka jong phi uble jangi hadu kata ba kwa ba iwe men siam ru in jingai no ne iwe men siam ru in jot no kumbangila hani ju khana ka jong ho saya bat ka gomer ka long ka brio ka bala tingit hadu kata henry udang yai khot pat ya ka udang yai ya ka hadu kata bagila bani khun Israel ru kanu kila ino no yu de wala kata ru shimla ino yaki kumju yang ru parlok habangila ithu yu ngila sku thu yu de wala kata ngina li phai shaka jing em momen shwa jing ngi le pop de uble uyai khot yangi iwe pi we ban kala ka bomon itu gin dia kala ka bomon ban gin wan show jisu gin wan badam red akhmat ka jongu ban gin kala ka bomon ban gin pediang yu ku mu tau na pen em ba no spa ujangi ban gin yo ya kata ka jing pen em ka ba utre shitam ya sat na ka banta ka jong ha ba ka jong phi khnang bangin yo ya kata ka jing pen em te parlok ang scam ba pla sung thu ka pare na phi sko ba ha ba nei pule ya ka kitab ka jong ho saya ba phinang su thu shu ke ka ba uble upa ban kren ling ba ka ne kitab nai khuble parlok ipi ibe pi we ya ka support ka jong phi yangi ba nang ye support ru ba nang pe ikini ki video ka jong i khuble shibun uble kut khui phi we pi we amen